Haga jinga ka Indian Premier League hapring ka Rajasthan Royals Persia ka KKR aba phai shang ka jinga ka KKR kala khur ka nam chop Nyngkong menta ka samoi hadir makalala betlem ka RR da sa weekend barhaga ka jinga ka urin kusing ulala ban ka mai san pheulai rons nak benta ka KKR bat kum jiuru ulala ban yarap ya ka KKR ban job ya ka jinga ka Agawai par kejingan lekai hapring ka Punjab Kings Persia ka LSG hagan kejingan lekai ka Punjab Kings kada peteng ban khur ka nam job haden bagalala berlim ya ka LSG da san pheu saurons baleng bagan kejing job ka Punjab King kadang bad ya ka Kyrdan ka Nyngkong hagami ya ken point Agajing lekai Indian Super League hapring ka North East United Persia ka Mohun Bagan SG haba phai shak na kejing lekai ka Mohun Bagan Super Giant kala khur ka nam job haden bagalala ban berlim ya ka North East United da shikul lanon Agajing lekai Serie A pedeng ka Verona Persia ka AC Milan hagan kejing lekai ka AC Milan kala khur ka nam job haden bagalala ban berlim ya ka Verona da shikul lanon maria ka shikul jong ka AC Milan layo ban thep leng bau rabion Agajing lekai hapring ka Juventus Persia ka Bologna bapai shak na kejing lekai ka Juventus kala khur ka nam job haden bagalala ban berlim ya ka Bologna da arlanon Agajing lekai Bundesliga pedeng ka Bayern Munich Persia ka VfB Stuttgart hagan kejing lekai ka Bayern Munich kala khur ka nam job haden bagalala ban berlim ya ka VfB Stuttgart da saul ar Maleng bagan kejing job ka Bayern Munich kala yo ban ra lupa ka nam ladu jong ka Bundesliga menta ka samoi Agajing lekai Ligue 1 hapedeng ka PSG Persia ka Lyon haba phai shak na kejing lekai ka Lyon kala khur ka nam job haden bagalala ban berlim ya ka PSG da ar la kawai barhaga na kejing lekai Endrick ulay ban tap shikul na ka benta ka Lyon Agajing lekai Premier League hapedeng ka Aston Villa Persia ka Sunderland hagan kejing lekai ka Aston Villa kala khur ka nam job hadin bagalala ban berlim salit ya ka Sunderland da saulalai badia ka gol pen job kala yo pen tap ashwa ban kut kejing lekai kata ka Minit kwa khandai pheu plus lai lengbau Abraham Agajing lekai hapring ka Everton Persia ka Liverpool haba phai shak na kejing lekai ka Liverpool kala khur ka nam job hadin bagalala ban berlim salit ya ka Everton da ar la kawai badia ka gol pen job kala yo ban tap ashwa ban kut kejing lekai kata ka Minit kwa khandai pheu plus san lengbau Virgil Agawai par kejing lekai Premier League hapring ka Manchester City Persia ka Arsenal hagan kejing lekai ka Manchester City kala khur ka nam job hadin bagalala ban berlim ya ka Arsenal da ar la kawai Maleng bagan kejing job ka Manchester City kadang jan bani okiu biang sya ka Kyrdan ka Nyngkong haga baga duna satang lai point bad ka we kejing lekai ya ka Arsenal Agajing lekai AFC Champion League 2 quarter final hapring ka Alnassr Persia ka Alnassr haba phai shak na kejing lekai ka Alnassr kala khur ka nam job hadin bagalala ban berlim sok ya ka Alnassr da saulanot pada haga kejing lekai Ronaldo liya ban tap shigul nag benta ka Alnassr